ke episode kabar puai ngila ya keren Shaphang ka scam jong COVID vaccine. But ha ke episode kabar pupra ngila de batai pi Shaphang ka jingyap jong kibriu kibla de ayu new vaccine. But menta hadin saus nem shiteng hadin ka jingwan jong ka to klam coronavirus. Kilami ki Khubor ki badai shisha Shaphang COVID vaccine. Balalap bauneo COVID vaccine udan ni kita ki side effects ki babon jat but ki bama ki scientist ki doctor but ki wede ki riu Shaphang hakaleng ka perthai ki lalap menta babon ba ki brio hakaleng ka perthai ki shitom hadin bikladap ayu new vaccine bon ba ki brio ki bala ayu new vaccine ki yo ikajingpang thrombosis ki yo blood clots but heart attack ka blood clot kadi ka jinglang tali jong ka snam hakaba ka block lani ka ya ka jingya jong ka snam haka met jong briu but ki briu ki laban yap lada ka jur ka blood clots la labru ba ki briu ki bomju pang heart meno ki yo iki heart attack menta but bon na ki la khlat no lada piwat pinlap yi ki jing sha tang haka jing tip ka jongi ki don ka to ka ningut ki briu ki bari na gari khasi ka jongi ki balong ru ki parlok parajor ki jongi ki bala ayu tau vaccine ki la khlat no gini ki snem barang shulet but ki don ru ki barang shudap khlat hagini ki sngi ki barang shulet but ka jing khlat jung ki kalong ki yo ka sudden cardiac arrest lani ka ta heart attack ni sngulingo namar gini ki brio gini ki bakhlan ki bakot ki bakhia but bona ki gini ki khna samla ki bom don ni ki ta ki jing pang Henry sindet ki khlat ka porthia but ki yo ka ta heart attack but kini ki bakhlat kidi ki blood up ayu vaccine. Tanga jingyap Henry bon ba ki briu menta pinda pet pinda wat pinda kali sharum shaneng ki ya ut pang ut shitom lut ki briu ki bakhlan ki bakot ki bakhia ki por menchwa menta ki trot met trot bor lut ki briu ki bom dan jingpang menta ki sang ban ut kapang ki jat ki sang ban ut kapang khosiu ki sang ban ut ki jingpang ki baper ki boma ki kim judan na ka por menchwa ti balei tang hakini ki khndiat snem bon ba ki briu ki opang bon ba ki briu ki trot ko bor met ko bor perkhat but bon ni kita ki di ki bla ayu new vaccine Henry ki wepat ki briu ki baklam ayu new vaccine ki dang kot dang khia adu benta but kim don ganu jingpang ko papin janjari ki menta ki don ru ki briu ki biyo buyong khali na ka por sa ka por hadin biki ong biki ladap ayu new vaccine but ki ong ru ba kamet ka chongki ka kloy bhavan kem jingpang kini baro kidi ki side effects jong new vaccine kin bon na piru ki banong ba piklam lele hadu banta wala da filada ba new vaccine handring in ong yapi bagat kum ki jingwat bnia ki jongi but gat kum ki studies ki baper jong ki doctors na kaleng perthei new vaccine unum palaban le ye la da kamet ka jong pi ka klan kanum don side effects menta Henry suki kar barang yaad karta ka jong pi pen sai iye ka jingkala jong ka bet la jong ka jingja house nem arajar ka khandai kadei ka scam but kadei ru ka process jong ki elites pan control ka perthai hato pidang kan mau bakum no pilong kimrao jong ka sarkar hamba ka sarkar ko ngi pi shong ko phale yeng pi haban shong gum ki khnai ka bu da ka pori pi bafin mi ka bu da ka pori pi bafin yaad pim don jingla lud lada pi yaad tam pingat na ka jingjanjar lada pi klem tre ayu tu vaccine ki paramar jandu pi ger ki benyu pi hangni ka wan ka discrimination kumbong da ka ktien pareng ti perkhat la shai lada ki ong ye pi bapin hap ai yo tau mark of the beast hato pilabnong ngim karen Shaphang gini ki sarkar red sarkar ria ki badon shani kini ki haban board bet ye ka rule jong ka sarkar jong kari but ka sarkar jong kari ka haban board ye ka rule ka bawan lang tayo na lor na kita ki elites ki ba control ki sarkar jong ka perthai bro kuway bon ki brio kim smuthu ye kata nilong thik kum ki to kimrat ki blashate kinjri but ni shapan beat na kapor sa kapor kin chu ongingi bakan sawan ka jingkala but kin ongingi bingi doni kata ka democracy ka jinglat lud banjed ikita kinong yalam Henry kani ka ditang ka game suda sok ki free thinkers ki basat ktiya la di na kani ki bam yashim banta wad la menta yikini
ki side effects jong nu vaccine. Henry bun ki brio ki mekran show ya kata ki news channel kim pen ithan show ya kini ki Khubor. Namar ki brio ki don ni kata ka jinglong ban klet no ke bladeb ja wala da kala dokta ka met ka chungki. Kani gari ka predictive programming ka bangi ju kren na kapor sa kapor. Ki bas nguthu ki bom nguthu ngim laban le ai. Kumbangi ju ong ladeb ja covid ansawan sadaki wai. Tad hadu kenda yo wan lam ka new world order ka one world currency ka one world government. Henry ngi karmen baga jing shisha bat ka hok kan yad bed bat kan yeng persha yikini ki elites. Ki don arjat ki brio ha ka perthai. Kita ki bashapan yad ki balong ki marau jong ka perthai. Ki bahaban yad kat kum ka rule kat kum ka an ka kanun balaburu brio. But ki don ki free thinkers ki bayad ha ka mon la jong ki bom snap yenu but kini ki free thinkers ki teb ya ka jing shisha. Henry walada ki persyang banyak hu ya ka hok ki syaong bagi digi conspiracy theorists. But ki brio ki bobit but day hangta bagi elites ki laban control ya ki brio lingba ka divide and rule policy. Lingba ka dawai da shin lingba ka baam ka di lingba ka social media but ka technology lingba ka entertainment industry. But ki wede ban pen bon kam ya ka kli ka jong brio knang ba unum wad ya ka jing shisha. Ped wad kali ya ki paramarjan ya ki bahiyeng bahasam jung pi ya ki baid baton jung pi hato kadon ne em kata ka jingkala hakamet ka jongki pios ngoni em ki Khubor ki bas ngusi hadien biklareb ayunu vaccine wat ya ka jing shisha. Lano Ngin Kyndit.